Hakabaning kong nga sungo panpao kanyang sungo yung blay, bawla pli kum kani ka lat lamba kani ka platform, ka virtual platform ka bangiyo ban shkri lang utray kani ka step jong ka sngi ka bakraw ka jong u, ka sngi ka jing mipat, ka sngi jong ka jing jong u ya ka bo jong ka jing tep ki bo jong ka jing yam, bani ki bo jong ka pop. Ngapiang subhaya baro nado i pastor in charge nado ki rangba jong ka balang ki parangwet baro ki long kami long pa ki kun samla ki hep ki berit. But kam tam ikitu ki parolok ki baju yai pet ya kani ka YouTube channel jong ka balang na kawi ka singi Sunday sa ka weipat bau boleh undang ringkat bat fi ai kamet ka bekoj bekhia ngi pedang sobharo ikitu ki weipat na ki wegi ki bompalong ha ka jinget bagi yo bani ngap lem ya kani ka jingkren lamba ka shakri lamba ka YouTube bau boleh undang ringkat ha kani ka step pedang sobhaya fi baro ka kerteng ka bathiang tam jong utrai bunong penem be jong Jesus Christ. Ngan puli katu kani giktin, kiba kodo na giktin, kajong utray, kabangin sayo abani selok, hakani ka step jong kani ka sngi bakraw kajong u, bat kibangila ban siyam na ka gospel kajong Yohanes kalenong kabakat saw, bat kadakot kabakat san, kaba arfuway, kaba arfulay, bat ka arfusaw, kikentin kibang kumni, ladapi i yanga to sumar yaki hukum jonga, utaw bodon ki hukum jonga, bat basumar yaki uta ulong ubai janga uta ubai te janga an e jau do kupa jonga ngaru ngan e jau man ngan penpau yalade hau haka ujisu layathu bat ulaong lada uno ui janga un sumar yaktin jonga te uta kupa jonga un e jau bat ngin ya wan hau bat ngin ya sa bat u uta ubom i yanga sumar yakiktin jonga tungin adwai trying ya aingu eme sa chisen pat bangiyo banwana ga yeng ga bakantang ga jome hakani ka rukam banani ka dor ko tra jisu lamba gane ka YouTube channel jonga balang ko tra ngi aingu ye kijing kerkhu baro ga malathe ga jingem ga jongi melayala mi lamba gane ka pandemic ko tra hadu kan ga khlemat ka mamta ban yai ga burama try ga jingu shemi ko tra mela ri mela sumar mela ker mada yang ilang baro ko try bangi awan pau khmat jome kan ka step ko try ngi da dwai ko try ji suba kodor bahkan ka por bangi sayo banya dwai bar kham ta man cha skor ga ktin ga jome mame banya lam la jong man sem ba kho jo jome hadu ka bakot ko try bahkan ka sngi ra mat chi shai ga jing kerkhu ha ka wei pa ka wei ka bantai jong ga jing shakri ngi lai ti bang la shan ya ngi la pen kentang ha kerteng jong try no penem jong Jesus Christ ya ga jing shakri jong i baro nadu ka basdang hadu bakot nadu menta se bom jukon ngi dwai amen. Hakani ko por ngin yapteng ka jing shakri jong yu try hakani ka step daga bang yarwai lang ka jing rwai shemen sem ka balai spa nyu pun rio. A tho hukum phala jong me hapo lengkniap donut jonga. Bangan la ri yaki atrai nganom khla sho naki shisha. A ai hukum janai jong me mensngi men met brabor shisha. Kinlong jing shai jing embat bor jing perkhat jing sobha jonga. Jong me kin nom pen rem
jing isne junam madodoshin turki kinki ban rabajin jarbashitam ai hukum janai jong me min si min mit rabor shisha kin long jing shai jing im ban or jing berka jing so ha jong na ato hukum jing I janai ha po jong na to hi ma me magan nom la kla chu a try na me ban na kin hun jong me ai hukum janai jong me min si min mit rabo shisha kin long jing shai jing im ban por jing berka jing so ha jong na Akan kapor nginyali lang kum kibangit baro ngidan higing kisem ngidan hakajong kijong kijaka nginya duai iya kajing duai ai ngo ya utrai baulari la sumaringil baro alam bagani ka pandemic la system tam menta ngilai ma dengan pandemic nan umrai march ar hajar ar pho hadu kan ka sngi ba menta ngin duai ya utrai ban ai ka burom so baulari la sumaringi lai ka men ka khya hot ya ki wei la shimno ya ki parawngit ha ka balang ka jung la shimno don ki bala yo ma ka jingpang ngin ai ngo la kalong hang no ko rukamro bat kham tam ngin duai ru ka jugo por Begitu kita pang kita sitom barok kita sakta anu kanyang jimpang kini omat kita jimpen kia kanyang uturai kiyeng kisem kita balamat kita jing sngosi kin mat ya kita jing pentengen bau beleun ay ki kita jing pentengen bahakum kani kapor kawan kita jing kenja kawan kita jing temang nomor umlak supan leh karukom kumade ban leh ki por ke balang normal ngin duai yu belai meloringkat mai kita jing pentengen bat hak ju kapor ngin duai habangin sepli shen ye kayeng ka bekentang kanyang uturai Mabarok ki para mungit kini aban ban syakri yo try makin yo aban met ka bekop bekhia man pendap ye kini ka yeng mene kini ka compound ka snam ka jong try bagi bo jimpang sistem kina mala ban rung ki para mungit kin mar ka jing khia ka man se mar ka donot ni duai ban pen kentang rui ka por jong ka jing syakri ka jong ni try yi wan ka mat chome ni ka por manai ngu e me ko try ba mala ringkat ban ngia try ka jing em ka jong ni shimet atrai ki yeng gesam ba mala kerkhu ngi met bat man sem try ni la ya lamai kini pandemic sa sen pat ko try hadu kan ka klemat ko try nyai ka buram seme ba mala ri mala sumar mala kian bada mala penlong ngi ko mangilong mentah ban pau khamat jome de re jing it ka jing snei ka jome ni wan khamat jome ko try kan ka por man kan mau kor pang nam ta kitu baru ki bala sakta hanu khanyang jempang COVID ko try 19 mau boleh ngidwai belum sim ko jome ko try men pen khia eki kta de kti bala mangga jome ko try tap de snam mi ki jing sam ji para banget ko try bagi yo ma de ki pelat ke jim pen khot ke jome ko try ji sub kodor ngidwai kum jo try kum kani ko podon si bon kilong yeng ha ka balang ki bala mat bat ki wei pat ko try ya ka jing sngusi ka ba mel sim no ki ba ik bathon jong ki ko try ngidwai bo jo men sim jo ki pentengen ba melong try unong pentengen bala pentengen ki por bala lenyo pentengen ru aturai magini ki yeng kin mat atrai parawanget kin mat ka jing suk ka jing kemen ka donut ka jongki kin mat ko turai jesu ya kata ka jing suk ka ong ka porthei kam laban ai men ai tamame ma ong ka jing suk jonga nga ino api kom ba ka porthei ka ai men ai mame ko turai kiri ka por ka ba ka por ka ba tamang ka ba kanja jong ka jing ka jongki pendap ka jaka ka ba sudah ko turai lauren kar unang ne sakmat ha ba ki yeng ka ba kantang ka jome ki man so ban pli ko turai ki parawanget kin sayo ban wan pendap turai jesu ka yeng ka kantang ka jome ni duai ba nam ka jome ko try kan taplut plen ko try ka yeng bakantang ka compound baro ko way magi bo jing sneu jing pang stam kim bet bat kim don bor ban rong ban kta kti ya ki khon ke jome ko try kin rong kin ma de ka jing khu ha ka met ka man sim ngin yo I ka buram ka jome try bangi ra nget scam ko try me ban rat den khong yu nu khang jing pang negeri ka ba ik ka jongi bet ka porthei bangi ban shakri lai lot kerteng me ngin pendap ki kamram
Iba mi ay ka jim ka jongi launin kat kum ju ko try ka ni ka por ka baling kat ka bangi sayo ban syakri me lamba ka ktin ka jome ko try pen slek yu syakri jome launin kat ju iba ngap ka ktin jome kin ma de ka jing ker khublai ka jome ya kini borangi dwai bangi pan ha ka kerteng ka jong try bo no pen embe ye jongi Jesus Christ amen Hagani ka por nga sobaban khat ya i misfully jerwa rengkat bat ki para jong i bain ai ka jing ruai ka ba kerpang He became sin who knew no sin, that we might become His righteousness. He humbled Himself and carried the cross. Love so amazing, love so amazing. Jesus Messiah, name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners, the ransom from heaven. Jesus Messiah, Lord of all. His body the bread, His blood the wine, broken and poured out all for love. The whole world trembled and the veil was torn. Love so amazing, love so amazing. Jesus Messiah, name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners, the ransom from heaven. Jesus Messiah, Lord of all our hope is in you. All our hope is in you. All the glory to you, God, the light of the world. Jesus Messiah, name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners, the ransom from heaven. Jesus Messiah, Lord of all. Jesus Messiah, Lord of all.
Aku boleh shibun Miss Fuli Jerwa rengkat berkipara kiba fil ai ni ka jingruai. To boleh nak kerku na ai bor lo rengkat bat pi man pendon kam hok ya kasap ka boleh lo ai. Maka long ka jing kerku lamba ka jing syakri hai ka jingruai bergum juru ha ka jing puli berkikam ha ka jing tre jong pi. Boleh nak kerku ya pi mat bat men sem. Ha ka ni ka por. Ngin poi pat ka banta ka bangin yo ben selok na ka ketien ka jong boleh. Bat ka ka ba dan ka jingmut ka donut ka jonga hadin mangala duai la perkhat ka benta ban keren ka ni ka por kadon ka jing keren ka butra keren ka donut jonga ban keren sya phang ka ni ka jing khot yangi bangin sumari ki hukum ki jong utrai ka ni ka step ni yo ban keren ku mangala puli ha ka menengkong na ka gospel ka lenong ka ba gospel ju yones ka lenong ka ba khat sao ka de khot ka ba khat san rengkat kada khat ka ba arpoi arpolai ba arposau larengi pule baro ngilala landet ikini kikentin kini kikentin kebala keren u jisu hakisenran bar kini gilin kikentin kebala keren kebadang keren ro kebadang yai keren yanga ba dia pi hadu kini kisngi ba menta bar kita kilong lada pi e yanga to sumar ya ki hukum jonga ka kani ka por ladangi pet ba ni miop ni keren bah sepang ke jingmut jong kane ka statement sepang ke jingmut jong kane ka benta ka butra ukuran ya kisenran rengkat yang hilang baro hakum kane ka step ka benta shobang ni obni keren kendiat ngan flash pang ki kam ka bapla bo boleh lele ha ka ying sem ka jongi para khaddo jonga doktor lari kerpang kharsandi layo ka jingpang covid-19 Haka jaka pule jong i hapo Institute of Medical Sciences Banaras Hindu University Varanasi Uttar Pradesh haka khatway tarik ubnai April badlaong haba idang don hatu ka jaka kan ka jimpang kala nang jor bakaron ka por haban rung na ka ICU jong ka hospital ka bonan hapo ka institute ka jong i hapo BHU barkom kata ka por ka arpusan tarik jong ubnai April ila phone siyeng ka jing sitam kalaban khiai yang ladon kam bapinyawan banya senran lem i jaka pule ilong marwai kenja ka jur ka jing sitam ngila perkhat kamlong ka besok yang iban let cepo UP ngila rai de jimbut bubule la pli ngi kalat pan warak pad i selong ngila yo ban warak i ka arpu pratrik ubna April na po Varanasi airport hadu ha po umro airport dag air ambulance layo ban penkit i ban lapoi hang de direct la let cepo Nasret hospital namar ka jing panggala jur ba Napoi Nasret Hospital ka jimpang kala nang jor ka met mi kala nang hiar bat hakapor harin kum basita yo layo ban thu yangi ba ngi hab ban bo no i sepo ICU bat hadin sta sita yo layo thu pat ban hab ban bo no haga ventilator bat amde tang kata layo thu rengi ba hab ban le yakini ki ban tap yo no pipe tracheotomy tube haga ne rendang jong i nama imla shu ban ring men sem daladehi Hakum kita kapor, kum keyeng, ilai adwai, nadu kesengi kabat sedang. Kiparunget jong kabalong boleh nong thamai bat baro kibat kibat thon ke jongi. Kibakat kabut kabor ngekot ngekerpan. Kila dwai i. Bat aingu yu boleh hakapor bedan hospital lamat si bon ki kamba. Bat hadin ar benai, ha ar pun rutrik benai Jun ar hajar ar puwe mentau senam. Layo ban discharge in hospital ringkat kamet kadang dan kajing telot. Bat laong ba ki kamba kila jia hakaba kendai teli ki thleu la sam ha ka met ka jong i ban puncture ban penmi ya ka jaklia ka badan ka met ka jong i barom dei tang kata adon ki por bagi doktor kim dan shu ka choi sa ha ka jing start ka jong ki kile thu ba dei ka miracle ka jong blai ki kamba ka jong blai kala jia hadu kani khlemat ilai kot ilakhya ilang nang yo bor dei dan don kam mi ka jing dwai jong pi ki paramwet ngada kerpat pi ki paramwet baro Kibayat sengulam makan YouTube channel bagi paralog baro bapin dua ilam nam tai doktor lari kerpang kacandi para khado jong abo boleh una penkhia jana ye ben yo no ekamet ke bekhia bat khamtam ban yeng ban phla ya ki kamba dala dehi ban mi na kasentur jong i ya ki bo try le ha ga jeng em ga jong i yai dwai ngin dwai bai nang yo susu ka bor khamtam gi si dan kam stang ka oksigen men mit hak bor bi thia ngin dwai ba ga jeng penkhia ka jong try kan long halor kamet kung ibar ki weipat ki bapang baro kan napta ka buram ko jung boleh ka buram baro ka de ban yo tang mauhi hagan ka step ngine continue ngine peteng ya ka jing syakri ka jongi bang ngine kren ni ka ketin ka ba utrai ula bu ha ka donut ka jonga ka kentin ka bang lada pi yanga
to sumar ki hukum jonga ladang ipet bhai kani ka bentai kani ka statement ka ba don apreng jongi ngi sngu kito ki puli ka logic subject logic kani ka statement but kani ka statement kiong kani ka statement ka bala connect the artli ki contain if then ma if you love me ong Jisu then you should keep my commandments ladapi it yanga to sumar ki hukum jonga ya kani ka statement laju tip ya ka kum ka conditional statement lani kata ka statement ka badon ka condition ka don pat ka implication lani ka consequence ladang ipet ba ka statement ka pair na ka sentence ha ka statement ka don tang artli kita ki truth values ka jinglong badai lani ka jinglong ba shisha ne ka jinglong ba bakla ne ka jinglong ka bom syongnya bat hakum kani ka po ngini kren ya kani ka kentin ka bu Jisu kren ka bada syongnya ka bada long ki sembo jing perkhat yangi hadu kini singi menta ban bu hagi donut ke jongi ha kani ka por ngini pet kumno bakani ka kentin utrai ukren kadon ka hang ne ka bu utrai ku aban kren namar kini ki singi menta don kam ya ka jing pet ka jing jengo ya ka jing wan check kajong ngi yala kajong kajing em hagi por baro jong kajing ya lenti amdai tang habiwan ka yeng ka bakantang kajong utrai amdai tang midan hayeng marwe hagi por baro utrai wang banwan rai kane ka posi banwan rai ka position jongi ba borobor ngin syong hagi kejar ki jong Jisu bangin check da ka bangi pet hatungi sumar em megi hukum ki jong utrai ki ba ula kren hangi ladangi pet ba ladang ipet bah kani ka bentang ngila ban yo i bala penya so ya kani ka statement daki artli ki kentin kawe ladang weng ya ka kentin lada ka first statement kong pi yanga utrai wong pi yanga ka kentin ka ar ngila ladang weng ka kentin tu sumar ya ki hukum jonga ladang ipet ha ka konsep jong ka logic ladang ka conditional statement kani ka ba utrai wong pi yanga kamut kade ki khot ya ka antecedent but sumari ki hukum jongka kade ka implication lane ka consequent kani ka jingmut pi yang utrai ubo ya kani ka benta kade ka condition yang ngab de pi ka exist ka pre-exist ka don haswa bangin sumari ki hukum jongi ngidon kam ban pen i bangi i utrai khot yangi but kani wong sumari ki hukum jonga kamut kabot nane it follows ma kabot ya kani ka kentin pi yanga kabadon ya ka jing shisha kaba ka penpau da kata ka jing eju utrai ngin yo ban sumar ya ki hukum ka jing utrai ka kentin lani ka statement pi yanga klab ong hang ne lani penwandur ka de ka jing khot lani ka jing keli yanga ba pi kat nong eju Jisu kajing Jisu kade kajing penpau jongi lambaki kam lambaki ktin ke jongi hai kajing em shimet hai kajing ade jongi baru blai utrai ubau blai jongi ulai ya kajing ba langba kajing sha kajing halor ding phana mo blai ula phai la jong khon kade kajing blai kade kajing kajing ka waning kong yones like han reu ong na bau blai kata ka purthei kad bau lai tino yo khom la khamarwe Bawai rubanget hau nom jot show unyo ya ka jing bom jukot. Kadi ka jing ka bapen long. Yangi harup kani ki sungi bangin ma di jing kerku. Kadi ka jing ka bu try. Ulon ban sha ila de haloding pana. Henry ha kani ka statement ka dan ka jing ka jong blai. Kam kut tang bola ai yo khon halor ka ding pana. Henry ka don ru ka jing trua. Ladangi puli hakit khat ki bakhan riu bat khan nyeu kadon kidan ki kef bagan jaman sem kijing terwas ngubha yangi ngine puli ngaru ngandu wayu kpa teun aya phi yu weipat unong pentengan bonyo ya sa lembat phi halakarta yo mun sem gajing shishaken yo ba perthei kamla pediang namba kam yo i yo lene kam itu yo phi Henry phi itu yo namaru ya sa bat phi un long ru hapi kata kadi ka kentin ngbasung tenat bakat khat prawong ngami no kun sweat je pi ngan wan pat hafi kata kadi ka basngu tenat ka butrai wa ayangi laringi i utrai wong ngano mi no kun sweat unai ka men sim yo jing pentengan unai borangi kada khat bakat nyau khat khandai barat war ki pen pau laringi pule bang tu bo Jisu terwahangi ya ka jing ya ka jing yarap ya ka jing long parlok batu ka baka porthei
kamla ban sung thu ne kamla ban yo i ne kampat jumat ke ka bu trai ukular hang ne gi khot ka long bet tang ye kita gi banget bat gi bashan ya utrai tang kita gi bal ai tilut akhamat jong utrai kini baro ki bal pedang ye gi jing turwa ada ngila pedang habangi pedang ye gi jing turwa gi ai sobha jong utrai kim dei tang ki banget kim dei tang ki kristan ka ba kham perka kerpang galong ya kitu baro ki ba e je utrai nadu ka donot baro ka dekat ka ba ar puwe kaya thu yangi baka jingi ladangi pule hang tu tong ini pule ka dekat ka ba ar puwe uta ubadan yaki hukum jonga bat basumar yaki uta ulong uba e janga uta uba e te yanga an e ja u dau pa jonga ngarungan e ja u ngan pen pau yala de ha u ka dekat ka ba ar puwe ka thu yangi ka jingi kam dei na ka benta ka perthei ndrei ka de yanga ba dia phi Shimet marwe la marwe kapapan pau ya ka jing e ka jong kpa tang ye ta ki banget hau Jisu ka dekat ka ba ar fulai u Jisu u jubab ya u Judas hang ne u Judas umde u Judas Iskariot ubala dino u Jisu ne Judas u khon u Jacob wong hau Judas lada u no e jang ha dekat bar fuwe un sumare ki ktien ka jonga wong ye kini ki ktien ko Judas uno ba e janga un sumare ki ktien jonga ka ktien ka jong utrai ka bangi baro ngitep ka holy scripture ki ktien badan ka ktien ka jong utrai ha kani ka ktien ka jong utrai don baro ki hukum ha ka jinget ka jongi bat rom kalanong ka basan ka khot bapra u Jisu pun pawe ka jinget ka jong u wong u Jisu upan pau ya ka jinget u ji jong u halor ka ding pna wat habangi dang long gi bapop ula da pen pau lupa ula sya namar jonga bat jong phi kata ka jing it ka bakrau bat utrai shumap hadu kapor ka bangin da i je u henri ula it shwa yangi ula ai tino ela ka jong ka jing em ka iwe Yohanes kalanong ka basaw khot ka khandai ngi it mangi ya u na ba ula it shwa yangi ula it shwa yangi ula sya namar jongi na kata ka daw ya ka jing sya ka jong u ngi it ya ka e ka bula ai ka jing ka jong i ya ka jing penem ka bula ai ka jing em ka jong i ya ka e ka bu trau ai ka jing jong i shimet ngi it man sumar de ka hadu gini ki por ngi sngi ban man ka sngi man ka por u pa u it ngi ladang i yu khon jong u Jesus Christ kom bala tho ha ka lanang ka ba ar phu we bat ka ba ar phu lai ka e ka jing thmu ban e yu Jesus ka e ka jing mot ban e yu Jesus u Jisu u yathu ne ukren hangi sausin ha ka ne ka benta na du ka khot ka ba khat san ha du ka khot ka ba la ngi pet ha du ka khot ka ba lai phusao ngi hang ni dan sau tali gi benta bu Jisu ukren spang ka jing it ka bangi ben pen pau da ka bangi sumar ya ka ktien ka jong utrai ka balang ka telong jong ki hukum baro ka ba dei ya nga ba dia phi ba ding ilang baro ki banget ju ba shania utrai ka dekat ka khat san wong la de pi janga to sumari hukum jonga hagar khat ka ba par puai wong utau ba don ni ki hukum jonga baru ba sumar yaki utau long ba janga ka dekat ka ba ar fulai la da no ru janga un sumar ya ka ktin jonga bar ka dekat ka ba ar pusau uta ubom janga sumar ya ki ktin ka jonga ka dekat ka ba ar pusau la ngi pet ha ka logical context kiong ya ka kontra positive statement ong hang tu ubom sumari ktin jonga kamot upun pau ba janga kata kalong ka basirkhe kalong ba ma yanga ba phi ki batip bi utrai ki ba e ji utrai ka jing thmu ye ko jing jang ne kalong ban sumar ya ka ktin ga jong utrai ha ka donot ha ka jingem ga jongi ka nongila tep ka nongila nang lamba ka jing pule jongi ka ktin jong blai lamba ki Sunday school lamba ka jing shashkor lamba ka jing lap lamba ki virtual platform lamba ki physical platform ka bangi yoban syakri lang utrai man ka por man ka Sunday bar ki por baro ngila ngap ngila bam mi ka ktin ka jong utrai ki donot ka jongi ka jingkali ka long phi sumar ne em ya kini ki kentin ka jong utrai ki balong ka hukum ya ka jinget ka jongi shimet ha ki donot jongi mau turau ang ka khat war pusau utau bom sumar ya ktin jonga utau umit janga ulai dia kata ke comments ada phim sumar ko lok ba ko par banget utra wong phim janga ngi yang ni baka ba sumar ka ktin ka jong utrai kami na ka donot
ka ba ya utrai kami na ka telong jong ka jing slay jong ka jing ya ka ka utrai la yo ban pen ya ka jing jong shimet la shimet ngema ka ka pandemic ngidan kam man response ya ka jing ka jong utrai bala yangi ban pen pau syaki weipat kidan saudang kibadan kam ya ka jing duai ka jongi kibadan kam ka ketika diangkat kom ka jing la ka jongi pen pau ya kata ka jing ka utrai la yangi da ka bangilek kom tau utrai wong pini ban sumar ya ka ketin ka jonga mau utrai long ban lebah ban ai ka jing syakri ya kita ke badan kam ya ka jing syakri ban ju jisu kam dei tamin le ke babhatam ka jong ban le kata ke social service ke babha ndai ka ba kongsan kalong banga dei ngi ban le kemen ban enjoy man kemen ha kata ka jing pen ka bu trai la yangi da ka mangi thelo di ka donut baro ha khamat jong ka jing keli ka ba ar kalong baleu jisu krani ni kenten boleh uhaban kerani ni kenten la dapi janga to sumari kum junga gade ka statement ka bangi day ban follow ka ban board ya ka daw kalong adangi pule Yohanes lai khat kandai kade na kani ka daw bo try uhaban kerani ni kenten hakisenran ge jong ba dang ilang baro ki briu kila kham tam me ka jingdum ban ya kata ka jing shai ka jing kwa brai ki kam ka jing kwa le ki jing kwa jong ki kam ki jong ne ka perthei ki kam jong ka jingdum ka jing thrang jong ni dik ban le ki la kalong ha kanu ka rukam ngila ya ka jingdum ngimi syu ban pulei ka tin ka jong utrai ngimi syu ya ka utrai hi kai ngi ban sumari hukum ngi sedang ban ken ria na ka hukum ka jong utrai ha kini ki sngi ka menta ha ka lockdown ka ban kong man chim snam i ha por bala wan ka lockdown ki briu kila sedang ban utrai ki kwa ban long ban rung sa ka yeng butang utrai kila duai kila khot kerpat kat dang yat ki por ki sngi ka perthei kala kan oi pat sa chi sen bakal sedang ban pejak ka jing utrai ka jing khot ha ka ni ka por ni ka step kalong mau trau ongi la dapi sumari ka ketin ka jonga amdei ban sumar lagi mi bo ka bible lagi almari haki jaka ba kerpang ndai ban sumare ka haga donot bagi jing hikai kin rung baro bangila ban pawi ka jing jongi syaki wipat Yohanes kala nong bakhat ar kada khot ba sau pulai na bakila ya ka jing ro jong ki breu kham tam ban ka jing ro jong bolei kila kwa ya ka judging ro kila kwa ya ka jing ro ka bawan no breu no blai kani ka daw ba bu tra la ki senran kila sang ban yo ki praise ya kita ki jing ro na ki breu haba ki duai ba pang sang ban yo khia haba ki duai ki breu ba dan ki jing jenjar kila ma ka jing suk kila sang ban wan ka jing sarong ha ka jing ba jong ki kan mau ko par banget kada yang ba dia phiru kumjo utrai usakran ni ka benta ka bakongsan ban da ka sumar kitin na ka daw ba ki kelas ngutenat ban wat ka jingero na ki breu dai no blai ka jingero karwan no blai lada ngi ai tilut met ban men sem lada ngi ngam ha ka ktien ka jong ha ki por baro men mit men sngi bat ai tilut ha khamat jong syong lagi kejat ke jong pelut por nak peta jong ngas ngop ong bakan ka por kami emang ni pandemic ka por biang tam bangin pelut ka por jong ha ka ban syakri utrai ban le ka personal devotion ka jong bangin yo ban teipat eta ka jing ka bangi ka bamlong tang na karem yang sentur ndrei ka long nadu ka donut baro langi pet ang ni ki hukum ki bo traji su ko ban kren lamba kan ka gospel Yohanes ki dan art lagi benta ka kun ka jing tho ngilaban syam Yohanes khat lai la nong khat lai psau le psan ka hukum ka bahikai ngi bani perlok hi kambau jisu uru ulangi yangi kani ka hukum ka bong to sumar hukum ka dik sibenta jong kani ka gospel ka ba khat yangi ye magini sngi kani ka jing pang ha ka sin ka baning kong ka ba ka wan ka dan ka stigmatization ladon ka jing bom ka don ka jing ken ben ka jing ladon ka jing ken bom long su ban syong ye kitu gi bapang covid ladon kata ka jing penyat hadu ka bot penlong gi jembut perkhat jongi mani knor ye kitu kibat kidi bahing sem jongi kadon ka jing bom ye sungthu jing mut su kelawan gani ka benta de utrai onda kata ka jing ka bangala ye phi to ye parlok hi ya ka jing ka bola sya halor jing praula jangi ha bagi nang long gi bapop da kata ka jing ngin yigi weipat berkementa ka ar ka Yohanes lendong ka ar phoi ka khat khan reu ong ka hukum yu Petrus utra ong yu Petrus to up ya kilang brot jonga feed my sheep kamot to sa to ai jingbam yanga bade phi kom ki khon ka jong utrai yangi baro ki balong kinong ya ketlem ka kam ka jong utrai hato hakum gan ka po jong ka pandemic
ngilalaan em ban ai ya kata ka jing ai ka jing psa jongi ya ka ktin ka jong utrai kita ge badon kam la kalong hak no rukam ngin keli la de ngin pe la de la kalong na bangi duai na ka bangi ai bani kren bat ki ban conversation na ka bangi kren na ka telephone lamba ka jing kren hi kinu platform ka bangi la bani kren bat ki kalong bani share ya ka jing i ka jong utrai ban psai ka lang borat ong utrai khot yang nga ba de pi ha ka ni ka step menta ka ban penla yang i ban pendep ikini hukum kalong tang da ka bangi subar hukum ka jong balai ka balong ka telong ka balong ka source jong ka hukum hai ka donot bat ka jing em jongi ka baman la ka sngi kidan bon ba ka jing keli ba mi ka jing em ka jongi ke baju keli man la ka sngi man la ka por hai ka jing de ka jongi jing em sngi shimet bu try dan ki por ki bahaba ki laban ong ya ki kumta ki frequently asked questions FAQ ndre ha ka ni ka por ko an kran ni ki lai teli ki letter FAQ u letter F hang ni kamut follow Christ whatever the situation may be. Bod yau Jisu. Da ka sumarik hukum jong u. Kejengkeli kalong baleng haban kaman bod yau Jisu. Naba tang sikentin. Naba ulau ij yangi. Ubali ulau ij kata-kata yangi. Kabasai kalong taman subod yau. To follow Jesus. Whatever the situation may be. Alphabet A. Available for Jesus Christ at all time. Ban long la kloy na ka bantau try hakipor baro jong ka jing em nan gi kali ka ikat daw bangin long la kloy na ba ka jing e jong u kam could show infinite love ka jing e jong try ong la kata ka perthei ka di ka kentin kata ka jeliu ka extend from infinity to infinity ka bangim laban theo da ka bor ka jong e na ba ula it kata yang e la it kata la itinoy lo khon barwe khamarwe tong ilong available ilong I'm available for you Jesus hakipor baro ang atray yodon ka por bo try kwa ban penon kami phi ki jakatre ki jong phi haki jakatre ki jong phi long la kloy ban sakhi utray ban witness haki college haki university haki ying sem haka society ang atray I'm available try ba phila ban le kita daga ba sumar yaki hukum ka ktin jong utray haki por barok sumar te song ha ka donut ka jong phi da ka ba phi man le man la ka sngi man la ka por aba ki wei pat kin ma di ka jing khu lamba ka jing long available ka jong phi ka jing ya don bentalem ka jing long la kloy ka jong phi man ai ka service but u letter Q quality of life as Jesus but ka jing long ka jong ni kum ka jing long ka jing em ka jong Jesu ka don ka jing ruai ba ju ruai pong ban long kum Jesu oh ngakwa ban long kum mau hai kan ka por ong atrai ai ba kan ka jinglong ka jong kan long kum ka jinglong ka jong metrai ba ke wei kinyo i ye ka dor ka jong me ka kan ur kom ngin le da ka bu sumare ka ktin ka jong u hapo ka donot ban pen pawi ka jinglong ka jong Jisu sha ka wei pan ha ka ban pen kot ka jing khot ka long bangin e yu Jisu ngin yo yu Jisu ban ngin ai ja ka yu Jisu ban syong hai ka jing em ka jongi da ka bangi sumar bar ka bangi bat scam ya ka ktin ka ba khot ka jong u ka jing ruai ka ba lai spanya pun ka bangi larwai nginong ya kini ki arteli ka khot a tho hukum phla jong me hapo ling knyap do not jonga bangan lari ya ki atrai nganom khat shu ya naki shisha a tho hukum jing it janai hapo jonga tho hi mame bangan nom la khat shu atrai nami bat na kan hon jong me ublay na ka buram ka jong u amen tung ye dwai na ka benta kijing ai ka bublay lo ai ha ka jing em ka jong phi ka bublay lo kerkhu ha ki ying ki sem ka jong phi ka ba phi yo ban ai ka kam ka jong trai ngi ne dwai ngi pen kan tang bublay ai ka met ka ba ko ba khia unang pen roi ki kam jing trai jong phi met bat man sem unda kerkhu kerpang kham tam hagi sngi ban sawan bari ka jing em jongi ha ka jo ko por ngin ai ngur yu try na ka ban ta ki jing kho jong baro try wan man ai ngo e mesa chi sen pat ai ka ni ko por bangin sayo ko try Jesu ban mi no na ka ying ba kentang ka jome ngi wan ko try da ka donut ban sngongo ba melalorin kat ye ka ni ko por mangilo ban ruai ngelayo ban duai ban ngelayo ban syakri da bangin ngap e ka ktin ka jome ka ba mela khot yanga ning kong bodong me i yanga sumar ki hukum ka jonga a try ka khot lang ngi bro
ke step ko try tongin sumar iki hukum ki jong me ki bari ka ktin ga jong me dang bangi pule dang bangi pele jing mot dang bi apply ke jing man kasngi man pen pau ke jing ke jong me sha ka porthei man ngin te iki stong ki haki donot ke jong ko try lorun kar kum jo try kum kan ka por ki parungwet ki dan haki ying ke sam ke jong ki lorun kar ki kam ki kti jing tre jing ta jong ki baro ay ki ke jing ko jing kya ay ki ke jing suk ke jing kemen ham ka man ka por ki lio ban ay ka kam jong me kala kershane ka kam ka jong me try nang ay bor ki nang ker khu ki met bat men sem buit bat bor ko try lorun kat ki tu ki khun sam lagi ban pa kam ki jam ki amat iki jing khu hunus nam ay ki atra jesu ya ka jing hun ka donon lorun kar wa try yi baro bang se yo atra ka lar bang syakri lang ka kertang ka jong me ka yeng ka kantang ka jong me penlongi ka donot ka terang ber ka sliang dagi ban mat ka jing hikai ka jong me bangin sumar ka ktin jong me ha ki sngi baro jong ka jing mu jing ka buram man ka jing ro ngi asame ya ki ke ba melale ka jing ka jong nang ne sakmat ro atra to dari to da sumar to hikai to la lam mengi ko turai bangin mari ka jing khu mari ka jing suk ka ba me ai ka jing ka jong mari ka bawan to ai ka jing ba ka jong boleh bu pa ka jing ai ka jong jesu christ ka bo trai bo khon lem ni slok ba thang jong mun sem ba kho to ai ki ne bro lai lo ring kat pat ngi ring kat ki ro kho ki ba syakri man dem ka kerteng ka jome hang ne bat sodong satla ka porthei ba ding ilang baro na do mun ta sha bom bom jukut ngi duai amen. Boleh nam ta ka buram ko jong amen.